perlok baro sa hisir pat ngip deng sobhaya pi hakan ka YouTube channel ka chungi ka channel jonga ka dai Justin Lenong bat ka channel jong ini wai perlok jonga menta kasi bai wanlang ka dai nalathiar ti menta ngidon hakan ka jaka batmai ka bana ka leng ka chungi kadang dai ka sin ka ban kong bangiyo banyawan hakan ka jaka ti kan ka jaka ka don hang ni harum mo kodok kendiat ka surok ka ban lesha sora ti menta tu nya khmi hi dalaki jongki khmat ya ki jing it baro hakan ka por ba pla plat khnang ya ka por ka bakordor ka jong phi ban pai bat sha score ya kan ka video ka jongi ti menta ina ka leng jonga na ka benta kitu ki perlok ki baklem pat subscribe kan ka channel ka jonga sung power klet ban jon subscribe khnang ba pla ban i sai ki pat ki video ki ba na ka leng ka jonga ngan sa upload ha po kan ka YouTube channel ka jonga ti hani ka por ngapan kut no hi hang ni ngin se syam pat ak pat ka video ka ba na ka leng ka jongi ngin sa upload ha po kan ka ju hi ka channel ku bless you